Hagajing la kai Super Cup qualifying playoff hapreng ka Inter kashi Persia ka Rajasthan United. Haba pai shek nega jing la kai ka Inter kashi ka lala ban pelim suk ka Rajasthan United da san la not. Baleng bang nega Jingjop ka Inter kashi ka layo ban rong shek ka Super Cup mentaus nem arhajar arpheusau. Hagajing la kai perlok hapreng ka Kenhun Sadio Mane ka Senegal Persia ka Niger. Haba pai shek nega jing la kai ka Kenhun Sadio Mane ka lala ban pelim Salit ka Niger dai wela not. Badia ka nega shigol jong ka Senegal layo ban thep ashwa ban kut ka jing la kai kata ka minin ka khandai pheu plus khandai lengbau formos Mendy. Hagajing la kai FA Cup third round hapreng ka Wigan Athletic Persia ka Manchester United. Haga nega jing la kai ka Manchester United ka layo ban khi jar lengkong tang ha ka minit ka ba pheu lengbau Diego Dalot. Bad hadu bukut ka kela step ka Manchester United ka tam dai weilanot. Bad haga kela min ka Manchester United ka layo bayang ban thep ka gol ka ba lengba ka penalty balakan jat da Bruno Fernandes ha ka minit ka ba nyeu pheu sau. Bad day lema gini ki gol ka Manchester United ka lala ban pelemi ka Wigan Athletic ha ka ni ka jing la kai da lanot.